haka ketengu kupa, berhau kuon, berhau mensiam bakhuid. Amen. Yoro bat long balak ruku, yaga kenta, baka kilipmat, haka balak ka yu kuon ublay, naka tasty ka bakhuid tam, haka sem kulay, haka por shiteng mit, ha Bethlehem, haka jing kriat ka bujur, haka taka kenta, ka jing ay ka ba ibit, ngakar pat ime ba ben sngap yaki jing duay jonga, ba ben ay yaki jing terang ki jonga. Lingba uji sukris baka kami bola kurku tam jong u. Amen. Ka antifon menta ka khan reu tarik. Hakmi us im unwan ukan rat jong ka perthei ma u unweng no ya ka lingkor long mrau jongi. Ha ka kertengo kupa barha ukun barha umensiam bakhuin. Amen.